kane ka dak, plie ïa kane ka snem treikam jong Bah Pynshai, ryngkat ka jingkyrkhu kyrdoh jong U Blei hi, u btin lynti, ïalam lynti, ryngkat bad kane ka Pynshai School of Martial Arts. Making a story, making sure his click stays up. That means when he puts it down, Top's picking it up. Who the hell is he anyway? He never really talks much, never concerned with status, but still leaving the starstruck. Humble through opportunities given despite the fact that many misjudge him 'cause he makes a living from Kane ka snem, ha kane ka snem Mawlai, lehse kan plie lynti ban btin biang pat ïa ki khun samla ki jong ngi ba kin ïaid ha ka lynti kaba dei. Na kawei ka por sha kawei ka por ngi la ju ïohsngew ïa kiba bun bha. Wat ïa ka sorkar ruh teng teng ka ong ba ki samla ki dei ki paia jong ka jaitbynriew, jong ka jylla baroh kawei. Hynrei teng teng pat de ki juh ki briew kiba ong ba ki samla ki dei ki paia, ki klet noh pat de ban pynskhem ïa ki paia. Te kumba ngi la ïohi na ka por sha ka por, kine ki sienjam ban seng kumne kine ki jait center ban ai jinghikai ki dei beit ïa ki riew paidbah kiba don ka jingsngewkhia na ka bynta ka imlang sahlang. Bad ngim lah ban len ba na ka liang ka sorkar ka bun bha ki jingduna ba kan ai mynsiem, ba kan btin lynti lane ba kan ban ïarap lem ïa ki khun samla ba kin ïaid ha kane ka lynti kaba bha, kaba lah ban pynskhem ïa ki paia jong ka jylla ka jong ngi. Ngi khmih lynti pat de ba nangne shakhmat ka sorkar lane kino kino kiwei pat de ki riew rangbah jong ka jaitbynriew ngin ïatur shakhmat ban ai mynsiem ïa ki samla rangbah kum i Bah Pynshai kiba shim ïa kane ka sienjam ban lehse ban long ka jingmyntoi ba khraw bha ïa ka jylla baroh kawei. Te na ka liang ka jong nga hi kumba la dep mait phang ïa i Bah Pynshai, lada ki samla ki pynlut ïa ka por ka jong ki ha kine ki kam klam met, ka jingmyntoi ka dei ba kin lait na ki jingsngew jong ka pyrthei, kaba ar kan wanrah ka koit ka khiah. Bad ngi tip bha ruh ba ngi lade na iwei ngi la shim thait ïa i kam shipai hapoh ka army. Ba lada ki samla ki pyntbit ïa lade ha kane ka kam, wat ban ïoh kam ruh ka kham pynsuk. Ka kham pynsuk ba ban ïoh ïa ki kam kiba pher ba pher. Te ki don tang ki jingïoh nong suda. Lada ki samla ki shim ïa kane ka center kum kata ka lad ban pyntbit ïa lade, ka lad ban ïarap ha ïing ha sem. Te ki jingmyntoi kiba bun. Te na ka liang ka jong nga nga ai khublei ïa i Bah Pynshai nyngkong eh na ka bynta ka jingshlur ka jong i ban shim ïa kane ka sienjam, ban shim ïa kane ka lynti ban pynbha pynbeit ïa ki khun samla kumba i la mait phang ba ki don kiba la dei ki Asian champion, ki world champion ruh i ong la don ba la mih. Te ki state, ki national champion ki la don. Te kiba bun bha ki kam ki lehse i Bah Pynshai lyngba ka jingshimkhia ka jong i ki la rah ban wanrah ka burom ïa ka jaitbynriew ka jong i. Bad ngi hap hi ban ai khublei kum ka jaitbynriew baroh kawei ïa i Bah Pynshai bad kiwei kiwei ruh kiba lehse kiba ïatreikam ha kane kajuh ka lynti ba ka jingsynñiang ka jong phi ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, ngi la ïohi kita ki sien ki la don bad ka kam ka la paw kumba ki la thoh ïa ka motto, mo, ka kam ka kham sawa kham jam ban ïa ka ktien. Te ki kam ki jong phi ki la sawa bad ki samla kiba bun ki la ïoh ïa ka jingkyrkhu kaba khraw. Bad U Blei u nang jrong hi, u nang kyrkhu kyrdoh ïa phi, u nang btin lynti, nang ai mynsiem ïa phi ba kiei kiei baroh kiba phi leh kiba bha ha kane ka sla pyrthei ka bai noh kaba khraw, ka ap ïa ngi pat de kaban wan na ka hima jong U Blei, U Blei jong ngi. Te na kine ki ktien nga ai khublei ïa kine ki khynnah ruh kiba la pyni ïa katu ka jing, ka demonstration mynta. Ithuh hi ba kine kiba la pyntbit bha ïa lade ha kane ka kam. Bad ngi ai khublei ïa kine ki khynnah samla kiba don hangne bad ïa kiwei kiwei ruh bym lah ban don, kumba ong i Bah Pynshai, kiba bun ki samla ki don shabar jong ka state, ki dang leit ban represent ïa ka state ha ki jingïalehkai kiba pher bapher, ha ki kyrdan kiba pher bapher. Bad ngi kyrmen ba kin wan phai, kin wanrah ïa ka burom, ïa ka jingjop Bad kane kan dei lehse kata ka jingbai rong kaba khraw bha ïa i Bah Pynshai bad ïa ngi lang hi ka jaitbynriew baroh kawei. Te da kine ki ktien, khublei shibun, khublei shihajar nguh i Bah Pynshai bad ngi lang baroh kawei. Khublei shibun Bah, ïa kane ka jingkren.